Ka Ribhoi District menta kesengi kepada kesengi jong ke Republic Day ke bah New Pulai jong ke India kala yo ban rakhe ya kene kesengi kerpang jong ke hakaba ya kene ke program lapat long hamadan paham sim nongpo hakabala wan ban sakiru dau MLA jong ke mahoti constituency ubak da sakhiat bah lamare ubalong ruh ke jukupor menteri jong sarkar jela haka jing ya sendan lang jong MLA kathan ubak Meral Bonds im da ka jing don lang ru jong Deputy Commissioner ke Ribhoi District ikong RM Kurba bat da ka jing don lang ru jong ki officer baper na kita nak terikam baper ki badon nah po ka Ribhoi District ya kene kesengi la penpu penping da kejing don jong ki simpa simsong ki mukhi ki mulon ki bladon ha ka riam tenrai ban pensngau ya kejing ruai bat ban peni de ya kejing shan layo ru ban ai ki khusnam shagi khun samla ka district ki balawan ra ya ka nam ke burom jong district ki bakentup na du ki nong trei asha bat ya ki rang ki thei le kai